ka hok ka pen kentil ya ka jaj benriu Henry ka pop long ka jingleran ya ka nu ka kenja benriu ka hok ka pen kentil ya ka jaj benriu Henry ka pop long ka jingleran ya ka nu ka kenja benriu Blei ni oban kyrkhu ka benta ka bangakwa ban Jingkren ban slok kan Khubor ka long ya kan ka hot Wei ka hok ka pen kentil ya ka jai benriu ka baar ka pop ka pen hier ka pen leran ya ka jai benriu tang atli ki benta ka wei ka hok ka wei ka pop ka kentin ka balangkot bat ka basuk ban spell kadang lai teli ki letter ki dak pop pop bat ka wei pan ka don ka hok lai teli ki dak hok hok kini artli ki yang ki le persya hakini ki sgi hado menta tungen pek ya kini ki benta ki jing tre jong ka hok bat ki jing tre jong ka pop kalong ka bakomno ka hok ka bagaktin ka jong Blei ka Kren nakabenta jong hi kan Khubor kadei gani bat shuai ka tang nakwa ban kali kan ka jingkali nakabenta jong pi baroh ba pinso ba ban jubab hok ya kan ka jingkali ka jonga hatu kini ki sngi bamenta POE komno ya ka jai benriu khasi jongi kanang kiu ne kanang hier POE komno ya ka shnong ka tha POE komno ya ka yeng ka sam ha kini ki sngi POE komno ya ka jing em jong ki breu kanang kiu ne kanang hier Sababan jubab ya kan ka jingkali ka benta ka banangkong bangin pek ka hok kay bagaktin jong Blei ka Kren ya kan ka benta kaktin jong Blei ka ong ti amdan shu u Blei na lor jonga Blei ba hok badunang panem esaya kalanong basapusan kat khat arpuway uba hok baru baik Deuteronomy kalanong balai puar kan khat kebesaw kasiti sikit Yohanes kabanangkong kalanong kabanangkong kat khat bakandai kahok kabanau Blei Filipi kalang kabalai kat khat kabakandai utrai ulang kahok jonga jongpi utrai ulang kahok jongi Jeremiah kalau kebar pulai kat khat ke ban riu ka hok u Blei kata kada ke bakaktin jong Blei ka Kren ka siti jong pol sikan rom kalang balai kat khat ar puwei ngem yo ya kana hok u breu don ka hok naladehi komlong yo ya kana ka hok yo ya kana ka hok daka jinget jongi how Jesus Christ ya kita baroh bat kita baroh kat kibangeng kasih si jong pol sikan rom kalang balai kat khat par puar kana ka hok Blei ka wan hangi dang daka jingeng haka kateng ka jong Jesus nang panem daka danut baroh bat ba pen kala ka bamot dashisha u Jesus laki hodi pna Calvary wala penmi la jong ka snam ula siu ka kuna la ka benta jongi ban pelong yang iki bahok ke jong Blei kane kadei ka hok ka bangin le persyai ka pop ngem dan hok ban yoi ka naga pop ya ka naga hok Rai Blei da ka jing ijis nei ula payu kun jung ban ai ka hok hangi ki breu kane ka jing ngeng ubangeng bala ai hangi ka nong ka buram kom ka hok Yohanes no banang kong kat kala nong ka bakat ar kat khat ka basan ar pusa tong ginang san na ka jing ngeng
tong nginang pensan nginang kiu hagane ka jinge how Jesus Christ baka hok ka jong Blei kan syong teli hangi bat ka hok ka jong Blei lang bau Jesus Christ on ai bor hangi bangin long ki bahok kata ka long badan kam hagane gisni komba pili arwa hagane ka jingrwa hagane gisni yo I hagane ka jaipen rio jing balasniu kata dan kami ka hak ka jong Blei baru Blei pendan kami yang I utrai ulang ka hak jong I kata kamut kata ka hak ka bangi dan kam dei ka jong I ka dei ka bau Jisu la ai hangi ki bangai bat kata ka jing dan ka jong ha po jong I tau men semakoi ngilong ken ka hak u Blei ar kasi jong Paul sinong Koren kalang basan arpuay ngilang ken kahok ublay ko ki para ba hakane ka samlay pilawan boleh lakhot yang I bokwa yang I pinyos ngau bokwa ban peloy yang ki bahok ki atiar jong kahok ai bagan ka jidai jong I Blei bahok kan dai ka jidai ki bahok ka bakot ka babeng bat ka basyep ting yo Blei u Jisu ang sok ki batngan bat ki basliang ya ka hok naba on pendap ya ki gospel Matius kalanong ka basan kat khat ban riu ngidon kam ban tngan bat ban sliang ladap him tngan bat pim sliang syu kata ka pan I bengelayap u breu bam tip syu ya ka tngan ka sliang daitang bolayam ai bangingin ang tngan bangin ang sliang ngenang yai wat ya ka hak ka jong Blei ha ka jing em ka jong I nang ni se khaman wat pai wat now Blei on pendap on ayang I on ai boring I bangin long kita ki kon jong Blei ki bahak u Blei bahak u I ya ka hak badu isi ya ka pang Blei bahak u I ya ka hak u isi ya ka pang Blei bahak ubakhoy na basdang jong ka pertay ula penyengnya ka hak hak pereden namaru Blei umla ban sya baka bamhak kan dan badu kom tau Blei yo Adam ula bo ya ka hukum hak pereden ka baurong now ding ka jing tip ya ka babhabat ya ka basniu men am yo ban bam but lada me bam hakata ka singihi bala me bam nau da ka ba yap men yap da shisha ka pen I bau Blei kwa ka bam hok ka basniu kan don rengkat baru Blei kan don rengkat hak per eden kom ta u Adam ula jid ban bam yunusa bala dong do Blei bada ka ba ko do Blei ula beno ya una hak per eden namau Blei kwa ya ka bam hok kan sensyara eden beno ko ki bangen hatung im syep ting inu Blei bayam bodan Khubor ban beno u Blei u ba I ya ka hok bat u ba isi ya ka bam hok kasi ti jong Paul sinong Hebrew kalang badan kong kat khat bakanda Blei u ba hok u isi ka hok tongin pet ni im hakini kisni ki bamanta ngilaju perkhat na em bau Blei isi lada don kanok bamhok haka jing em ka junga jong pi ni perkhat na em bau Blei isi kwa dalele ikan mau bau Blei ki kon Israel wala bitar ki kon Israel kele pom kele palat ka jing sneo kmaru trai bat kila shekri ki bal bat ki asterat bat ya ki Blei thaba bonjang te ka jim bitar Blei kala me lep ya ki kon Israel kitab nong bisyar kon basi pau kat khat ke ban reu do banyo hatu kan ka jim bitar kan nong tang ki kon Israel hatu Blei bitar yang I ki ba mani Blei thau kita ki Blei thau jong I kim dei kom jong ki kon Israel kita ki Blei thau jong I ka de ka donot ka jingrwai chaman sem ka barispa khandai pu khandai
ka ong komne kharas ki play thau hakandong to bread no par yaki to sar khut yaki kendong buat pensa iweru ki play thau jong ka spa ki play thau jong ka jing sarong ki play thau jong ka jing kwa auria ki play thau ki ba bun jai jong ka jing kwa jong ka do ha gani ki singi namar ka jing bitaru play la pen pau na beneng ya ka jing bam riu play ba de ka jing bam hok baroh par ki jong ki briu ki ba pen pep ken ya ka jing shar ka bam hok pole ki sti jong pol si kenang rom kala nang ka banang kong kat khat bakat pra ka jing bitar ka jong play kan wan kan pen pau na beneng ya ka jing bam riu play ki jing bam hok ki ya persya pen pep no ya ka jing bam hok baroh kata kadei ka jing bitar ka jong play kadei kamut bakak ta persya ya ka jing long hok bat ka jing long ko you Blei halor kini ki banyo ben ya ka jing long Blei bon nang igini ki singi mentang nyo ben yo Blei nyo ben ya ki long Blei ki long ko ka jong Blei pole kitab Ezekiel kan banyo kat khat ba pra khandai ka tin jong Blei ko nganom read bat nganom isnei nganwa lam halor jong pa kat kum ki jing le ke jong pa ngap ka tin ke jong Blei nganwa lam kat kum ki jing le jong pi om bo Blei kwa em kadei ke jing le jong pi ka jing bitaru Blei ka wan haki kon ka jing bom kongo episode ng basan kat khat ka ban reo ka jing bitaru Blei ka pen lapan ki da ka jing le baman jong wei pa wei bril ong ka tin ka jong Blei ka jing bitar ka jong Blei lapan ki da ka jing baman jong wei pa wei bril Exodus kalang basaw kat khat bakat saw Jingkren kalanong ka bakat ar kat khat iwe do khandai ka jing bitar ya ka jai ban riu sel namar ka jing bam ngeng bar ka jing bam kongo bat ka jing shania bam shania how Blei pole kitab sam ka banyo pupra kat khat ar puwe dar puar ka jing bitar ka jong Blei ka wan ha ka jai ban riu sel ka jing bitar ka jong Blei kan sawan ha ka jai ban riu khasi ka jongi ladangi pen bitar yo Blei ladangi yele ka pom ladangi isi ya ka hok ka jong Blei ka jing le ben yo badok bat ka jing rai bam hok bat ka jing kmi no ka jing kni no ya ka hok ubadok bat ka jing luti ke du kan thei bat ki kon sweat Blei ngobha Blei bitar tabi saya kana basipo kat khat ka banang kong ro ka basaw ka jing bitar yakin ang sinshar ka jing bitar ki breu ki bale ben le kho ki badok ki ba kene Khubor bat ki baluti ya ki rugan thei bat ki kun sweat o Jesus Christ ulang bahak o tao bahak uru it ya ka hak bat isi ya ka jing baman pole Marcus kan balai kat khat ka basan ka chi jung Paul chikenang rom kalanang ka banang kong kat khat ka bakat pra o Jesus bahak uru it ya ka hak bat isi ya ka jing baman tongin it ya ka hak api la pi baroh tongin it ya ka hak tongin it yo Blei bahak bat ngin le hak ngin em hak ngin tre hak ngin shirki hak yo Blei hang no kata ka jing khat ngilong ka jai ban riu parapor ngi shai ong kamay ka hak lei ka hak em ka hak shano ka hak hagini ki sni bamanta tongin pen ya kata ka hak ka ba kan tiu ka jai ban riu hakanu kur kham kane ka hak ka kan tiu ka jai ban riu ka kan tien jai ban riu kadei ya ki breu jong kanu ka jakala ne ka hima ka bakan top yo wei pa wei nong shong shnong ka ying ka sem ka tri ka ta ka sanshar ka khadar ka ta ka de ka jai ban riu
Badakan ke jai pen riu. Kalong ke jai pen riu ke ba im komno. Ke ba Blei ukwa haka jinsya ban kyrkhu yaka. Ka kenten pen kentil. Ka kenten bat pen kentil ke mut ban pen krau. Yau Blei. Ban ra yau Blei hajrong. Ban ba Blei un ai ke hok hangi. Bat ngin long jing kyrkhu. Haka im lang ka salang. Ngin long jing kyrkhu ka yeng. Ngin long jing kyrkhu ka balang. Ngin long jing kyrkhu ka ri bat ka jai pen riu. Ko ki kun samla. Ngi kwa ban pen kentil ni. Ngi kwa ban pen hiar pen leran. Kasapi. Kak tin ke jong Blei ke batai ke nega tin ke hok ke mut ke ba khoi ke ba ben ke ba shifting yau Blei. Togen pe ke tin ke jong Blei ke hok ke kentil ke jai pen riu. Kitab Proverb kalang bakat wei kat khat bakat wei ke ong da ke jingkru jong ba bet ya ke snong la pen kentil. Da ka jingkru ba ben ya ka snong la kentil. Uba hok uba ben barabor long jingkru. Ya la ka jong ka jingem long jingkru ya ka ye. Long jingkru ya ka ri bat ka chai ben riu baro ka wei. Pole problem ka bakat wei ka khat ka ba shipo gong haba ba hok uman bha ka snong ka le kemen. Haba bahok uman bha ka snong kale kemen. Haba baman udono ka jirisa kadon. Kamun ayu haba baman udono ka jingmut haba baman ka udono kamut haba kala ka jing babha. Haba leino ka jing barem. Kala kamut empat ka jing embabha ka jing risa kadon. Wanrah ai ka jing kemen. Kom ka nuksa kun sarong aurea. Hadin bola im baman. Ulale ki kamba baman. Hadin bola kelak ke bemut wan pai syukpa. Hadin walong padu briu batmai. Kajing risa kadon. Kawan rapat ya kajing keman. Ala da kajing kesem. Ala da kajing im jopi ki samla. Pin kelabha manubam keman. Baroh kin ya keman. Ka kenten manbha ka jimut ha ka ten jong Blei ka jingkal khu jong Blei ha ka jingem jong breu ha ki benta baro ulang ka jingkat ke bule kan manbha ka jingkal khu ke ba Blei u kan tiu yo bat ulang jingkal khu am tang yelade rai ka shnong ka thau ha ki tap Proverb ka long bar pra ka khat ka ba ar ka ong shu ha ba hok u panla ka don ka buram ka bakrao. Kak tien pelak kemut penjom. Haba bahok wanrah ai ke jing jom. Kaburam kabakrau. Ngiyo iya ke Bible. Baka hok kam ju syajab. Ka hok kam ju syajab. Ni ngi ki pastor ngi ong baka hok ka syajab. Ka hok ka job ka penjom. Ngiyo iya ke buram kabakrau. Henry babaman uyeng Riu buri yalade. Kamut hang ni baman uyeng kamut haba baman uyeng hakabor. Baman uyoy kabor ban sinsyar. Baroh ay syepting lut. Ngem tip ayun le. Ngem tip ayun sale. Lahayi nga semru. Lada ka jing baman ka dan lau pa baman ki khon gin syepting. Kakimi kan syepting. Kita Proverb kalau ngat berkendai kat khat kebaan kong shishu haba kibat hok kinang lanang penbon ki breu ki shat kemen haba baman usun syar ki breu ki ot larau bon ubah hok ki breu kin shat kemen larakan kat new pait assembly hagan lega singi wan larangin nong kita ki bahok kat ne bon paidbah kan chat kemen kari ka sinong ka thau ka jongi kan chat kemen Henry haba bomanu sensyar ki breu ki ot
hau baman sensyar ki breu ki ot namar kajing baman kam juan kajing ba kajing baman kam julong jing kyrkhu kajing baman kalong kajing jingkren upol utho hakai siti jung kinang rom kalong prakat khat bat puan namang itip bakajing penlong baroh lane kajing tau baroh ki ot lang bat ki sok kon lang hadu mentah ki ot ya ka jaj benriu ki ot ya ka em lang ka salang nama kajing sneu kajing paman yo i hang ne lai tili ki benta ya ka ne kajing ot wei kajing tau ki jong blai baro ki ba em bat ki ba yam ki bam dan jingem ki ot namar kajing paman breu lapen jot ya ka mariang kimrat kimdon jakari labon kimrat mentangem don ngem yo isu ya ki ot kabar ki breu ki ot namar ka jimpa man haka riba ka jaiban reo ya ot na dola ying Assam ot chabar ni ot haka sensyar ka kada namar ka jimpa man kabalai uman semak ho jong Blei rap yang ikibangai ban ot haka jing duai ban jam haka jing duai ban duai ban ot hau Blei pa ya ka jing dan kam kat ba kat kum ka mon ka jong Blei pa bangin la ban duai ban ot ban jam hap teng ka jing jar ka bakra tungin pet pat ban ta haka ka por ya ki nuksan ka tin ka jong Blei ka ba ka hak haka Bible ka kantel hak akan tel ngayoi hang ni bau Joseph ukon bakat wei nagi kat arngot jong Jacob ukpa ula yo Joseph kat baki himmen ju baroh television yo hakabakot kilarai ban peniap do yo Joseph henroi kim shimlale kumta bat kila dimrao kila dino yo hau wei nong khayi bat uni nong kayiru ula dimrau no yo hagaway ke yomrau slip market shaw nong Egypt bat utaw pa kerteng upotifar uni potifar ula yo iye ke jing ba hok ba khoj jong Joseph ula ai ke jing shania ula yo iye ke jing imba bha ke jong u ten rai den kat to ka de por pan kat nga jong potifar kalamu duisniu ya ke jing em jong Joseph Baradin bala muduis lam mudui baman yo ulah la bono yo ulah set nu apa patok bad habu dan apa patok hangta onong apatok ulah yo ke jing em ke jing babha ke jong Joseph bad ulah ai kam yo po ke patok ban pek ikinong sabendi unanang kiu Blei nang kentiu ke jing em ke jong Adin buparo ula posniu ke jing posniu amdan bala ban batai ke jing posniu ke jong ula khot yo Joseph habo Joseph ula wan ula batai ke jing posniu ke jong uparo ula syamsu bha bakate ke jing batai ke jong Joseph kala penhun ya ke jing em jong paro snap ayu paro wong komni ngila ban syam Yau breu kat une Uba men sem jong Blei udon hau ngila mo ban shem bau breu kamwa une breu Uba men sem jong Blei udon hau baduang shushu mame men long halor ke yeng jonga an sensyar ya ki breu jonga baro to kmi ngala bo yame halor ke Egypt baro we ula kiu ke dan Lalong kumuway na ginong sensyar hapo Egypt uparo hadin kata ula law yaka sati sak yaka sati ke jongu nakakti jongu ula bo akakti jong Joseph bat nang taulo shimi keren jankup rendia ula ai ula penkup hau Joseph bat yo kenjik siar nakarendang ula penkup hau Joseph kata ka buram kata ka jikentiu ya ke buram ke babha ke bahok andala wan pat kenem sniu hari jim upai lang ulay kaang hau paru ulong ai jing bam
ngim dan jing bam shu paro la ong yaki to ke le cho Joseph to le kat bawang ma yapi le cho Joseph ong le kat baw ong kata kadei kajubam ka jong paro ngelo I yagan ga jing emba bha jong Joseph Blei la kan tio yu kabaru Daniel nyo I yu Daniel ru wala long kyrkhu habu dan hari nong way Daniel ka por basin im Nebuchadnezzar basin syar ya ka Babylon uneru us im la kan tio ya ka buram jong Daniel bat ula ai Shibun ke jing ai bakrau ula thong yu basin syar halor ka snat baroh jong ka Babylon us im Nebuchadnezzar ula sin syar mau ula kan tio yu la ai ka kamban sin syar namar uyo I ka jing babha ka jing long bahok ka jong Daniel kam kiseng hakapor jong Darius lami ka jing Bishni Persia yo Daniel bat kilat mu ban penyap no yo Daniel bat kata kilat plan Persia yo Daniel kalong ba Daniel udai ban duai udai ban mane hakakateng jong sim Darius Andrei Daniel Shimlei kata umade duai hakakateng ke jong Blei pau ba hadin balashem ba kongu la kem yo la bread yu chakram kiseng us Darius la sngosi wat lau sausi la balai la bread hadin kata la khidang step la lai ban parta chakram kiseng ko Daniel medang imne Daniel ula jubab kos tu halagata kising kila kebom la ka jong ki central ka jong ki namar ba ka jingkhoj la shem how Daniel ka jingkhoj ke jalong hok la shem Daniel kem shem la bam kem shem la penyam bat us Darius ula kan tiu yo bat ula long jingkru ha ka jing sensyar ya kahima Babylon ko kilok ko kibangeng baroh wat shifting ka hok ka job ikinong shon teng isay ong hakari ke jongi ngi juas ngob ong ba hok ban le hok ban tre hok ab dan jaka ngi juas ngon hakari ke jongi laha ki kam sarkar le hang dong no teng i ong ka hok kam dan jaka katba hari Babylon katba hakari bampat mane yo Blei ki kan tiu yu bahok tongin peit piu Solomon Blei la kan tiu shikadi ka jingim ka jongu Balang kon Solomon la yo ka jing start now Blei la ai ho bat la pen kup ka buram ho layu namau Solomon la eat yo try wala mane yo Blei ulong briu uba shisha uba hok kat hadu baki weipat niki ri jong kaperthai ki kwa banwan ye shem yo Solomon ban yo I ya jing krau ga jongu komno sensyar kat hadu kanam ka buram ka ki hodo kata ulatay ka temple ha Jerusalem bat ulatay ka jing emru raga basosi ka temple kala sya penjat no namar bakil kentai yo Blei ki mani Blei tau Blei kala penbitar yo Blei ula pelong yaki jai benriu Israel bantu no igane ka temple hagasnam transpa prapun riu am tangkatang yo I balat Solomon ulong briu ubat duai pila puline mi kitab sam ka banyo puar kani ka jing duai jong Solomon kabalong ka way ni kitab sam kibalong jing hikai ka bakraw na kabanta jong ibaro Solomon ula duai na kabanta ka jing sensyar ka jong uong pan ka jing start pan ka jing la hok pan ka hok pan ka jing sok ka jing light load batman ya ka jing penjot bat ya ka jing ban ben ban pelait load na ka jing penjot ba ka jing ban ben ya ka bisitam ka bejenjar ka bedok
Salaman duai pan ya kene ke jingsok nau Blei. Wang Blei. Tu ai haus em ya ke jing bishar jong me. Bade ka hok jong me. Hau kons em. Un bishar ki breu jong me ka hok. Bade ke beduk. Tak ke jing bishar ba hok. Pait kitab Sam ngapule mantan ya ke tu kitab Sam ke banyo puar. Ula dua ya kemat jong Blei. Long breu. Ba shifting yo Blei. Blei loken tu ayo. La de kinong sensyar jong ikilong ko Musliman banduai. Haba kilong kinong sensyar, kilong kinong mikmat, kilong kidana ke kerdan, ke banta ke bakraw, banduai kum ke jing duai jong Solomon. Akan mau iba joy manusia, ilalong ke jing pla ba ke jing kyrkhu, banduai sya bandan ke nuku session, la pelong ke jing duai. Yang banduai. Dan kam yo Blei ba em ba dan bon yalam. Angi don kam na em. Ngi dan em. Ki breu ke bakum kita. Kani ka challenge na ka banta. Jongi ke yeng kersan ru balang ki baduai. Kom ki kime ki pa ban duai ka hok. Ngin duai ba ka jingker khu ka jong Blei. Ngin duai ba Blei un sensyar un ai. Ka jingstat ban sensyar ka yeng kersan. Bat ban yoi ki kon ki ti ki ba shifting yo Blei. Ki ba hok. Naki jing kersan ban mi ki kon ki bahok ki basisha. Bat yang ki pastor kalong ka jikai ka bakraw bangirungin duai kum ki pastor habang isyarai ka kama ka balang bangin yo ka jing start ka jong Blei ngilong ka jing kyrkhu ki para bangay. Day gani ka bau Solomon ula duai bar Blei lo kyrkhu yo. Henry sausi baru Solomon ula paidin no yan saya keren sibet akajing paidin hang ni pen yo iya ka Bible kaya to badai ka hok ka bakentil kari ka hok ka banra ban kentil yo breu kari ka hok ka bakentil ya ka yeng kesem kari ka hok ka bakentil ban kyrkhu ka balang ka jongi ban pen mi ki breu ka basisha ki bahok dai ka hok ban kentil ya jai ban riu ban ra ya ke buram bangin yo iyo Blei ha ka riba ka jai ban riu ke jongi ka hok ka kentil ya ka jai ban riu ngalo yi pi mane ke ka jai ban riu dei manga ma pi ka yeng ka sem ka sensyar ka da kom no Blei un yo ban kyrkhu ko ka balang ka jong Blei tongin yeng na ka ban ka hok tongin ya lap yau Chris ubahok tongin ngai thau Chris ngin yo ma dia ka hok bangin yo I ba ka hok kan sensyar na ye kan sensyar no ka jingem jong ai jong pi kan sensyar haki banta baroh pole ke sik pole ki nong ki nong room kalong basan kat khat bakan yo tongin pet mantai ka pop ngit ino hang toi ka hok kapom kapen hier la naga peneran ya ga jai ben riu ngila pule naga ten ga jong Blei ka baong kapom kapelong ga jileran ya ga no ken jam riu ngayo iya ga testament ga batmai kala batai spang ga jinglong jong ka hok ga jong kapom te kwa ban wanrah ya ki sautali ki jing batai ha ga ten Greek ya ki sautali ki jinglong jong ka pam wei hamatia kane kamut ka pam jong ka jingren kang ka jile persya yo Blei pe yo don play jong i ka por ngirang kang persya yo Blei jile persya yo Blei yones ngobalai ka kalenong ba kandai ka khat ba sau puai ngiyo I ka patai chapang ka jingile persya yo Blei ka ba adikia kane ka mut ka pop ka jing baman lane ka jing bam hok pek yo don ka jing baman ka jing bam hok ha ka jing em ka tanut ka jongi ka siti jong pol ka nang rom nang benangkong kat khat ba khat pra ka siti yones ka benangkong kalang basan khat ba khan yo ka balai anomia kane ka mut ka pop
kajing penkenyan, kajing palat hukum, bat kajing nyau ben, ya kaktian Blei. Bona kini kisngi nyau ben ya kaktian ke jong Blei, ngiyat palat ya kaktian ke jong Blei. Boleh cik tijong pol kena rom kan basan kat kenda. Kasi tiu Yohanes ke benengkong ke lang balai kat ke basau. Ke basau pat apistia. Kade kamut ke pop ke jimbam ngek. Lane ke jimbam yaine. Kasi tijong pol kena rom ke lang balai kat ke balai. Hebrew ke lang balai kat ke bakadar. Ke jimbam ngek. Ngilang ki Kristan yang idon ke jimbam ngek ni herno nang ta. Ni paide nang ta. Ni hap no na ke jingek ke jingene ha Blei. Ka danut jong ka jimbam ngen ka pentu no ya ka jingene ha Blei. Nakitei ki ben jinglong sautali ke jat pom ngio I ya ka pop jong ka lade ka tre jor ha ki breu ha ki bangen ka jingkwan ka lade ka pelong ban ya be ya ki jingkwa brai lade am ya ka pelong ban pen be ka hok ka jong Blei. Banyele persya ya ke jing tua ke jong Blei. Banyele persya ya ke jing le bha ya ki waipan. Ke jing tua ke lade ke pelong ban le pom Shibun ki ai. Ke biya persya ya Blei. Bat ke jing pom bom kongu ya ke tienu Blei. Rom ke lang banang kong kat bakat pra duat pusan. Kala nang ba pra kat ke banyo. Kini baroh ke lang ke jing shon ya Blei. Komta ka jing pitar ka jong Blei ka wan haki kon ka jing pom kangu. Pule Ephesus lang ka san kat ka ban riu. Ka jing pom kangu ka pelong yau Blei ben pitar. Namar ngile bom sit nyau yau Blei. Namar ngile persya yau Blei. Ka pom ka wan ban su tiet haka jing kwa brai bakan jadok boncai. Karung hakajing kwa do kajing kwa bakan jado Jacob kalang banangkong kat bakat sao lanong kat iwe do sao pen ika pop kalawan na kapertay lyngba ubriu banangkong Adam kasi yung poli ng Rome kalang basan kat bakat lyngba ka pop kajong Adam kalasari kapertay kalapenjot yaki briu kapenjot yaki yang Kristan kapan jot ya ki melang kasalang kapan mi ya ka jing pitar ka jong Blei ahado kini kisni kan ka pop ka yang rasang bat ka wanrah ya ka jing yap bakan jamasem ka bainong jong ka pop ka long ka jing yap boleh si Paul sinong Rom ka lang ban reu ka khat ka baar pulai ka bainong jong ka pop ka long ka jing yap o Jesuang unang to sim lawan tang ban yoto hanray ban penyam bat ban penjon ban penyap ya ka jing yalong bakin jaman sem penyap ya ka jing day baru Blei penyap no ya ka jing day ka jing syakri Blei yap ka jing yau Blei yap kata ka jing tip lem babha ha bala yap yem tip syu ka ai ka bapi ngile ko ki para banget kedan ka jima ka bakra ban jam ka jing yap pakai jaman sem kawan ra Shibun ki ba pensausi peneran ha ka jingem ang ka tin ka jong Blei am don ka jing shifting yau Blei hak persya ki khmat jongki am don ka jing shifting yau Blei hak persya ki khmat jongki haki bala yap no ya kaji tip lem yap no kaji tip bakan jaman sim kaji day baru Blei kaji ti jong Paul kinang Rom kalang balai kat ka bakat pra pa ya kini kisni para bangaj be yo ngilayam kaji day baru Blei yo ngilayam kaji tip lem babha walra ya ki cipen jot ka bashir khai Wai utaman haga wai ka Balang. Ulatit ya ka baji yabreu haga singiu Blei. Baroh ki perabait ta Balang kila kendet manubayam. Kem yatip anda kila keliau tau orang Balang tau utaman ulaong
sawan haying mani shibet pensio I manubayam ngalabu yau breu bayam ya kesenduk mat yap apo ying mani andalatit bajia sen ke bajia yap breu kilawan ki para bangeng but on klik pet akatai kesenduk yap breu penyo I manubayam anda kilialet wong let iway had anyway let iway la peng layo I manubayam let iway had anyway kilia pet kilio I manubayam but hangta kasenduk la tho tangani ke kantin nga layam but uneu temen long ngasung si shikarie namar ba layap ke balang layap ki parabangeng kem juwan Jingiaseng sho kem juwan shuban shakriyo Blei layam kanye teplem pilale yaki ke jingle pesau suyo Blei wongam kwa balik benang tamarwe ngakwa balik benang lem rengkat bat pi kelak bamot kane ke jingle jong temen kelapen bahai ke balang kan mau ko ki para bangit pi ke jinglong jong kapap kam salia kapap ke peneran ya ke kenjaban riu ke kenten peneran kamut penjaburam thatrong pensneudur penjaburam yau Blei baem Blei bahok ni penjaburam yau Blei kata kabanga ngashim ya ke jimut hagan ke por kapap ke peleran ya ki breu ki balaya ka Jingiaseng ke emlang ka salang Adam wala le pop percaya Blei hadin wala bam yau so adong barangut kelio I bagelalang khoj hadin bagelio I bagelalang khoj kela buri no kela pet no badhang ni ki I bagelaran kapap kalong ka jileran amdan babe kala pet hi kelio I ka jileran ka peleran hadin ka ka pop jung Adam kam sim kta taya ki arngot kala kta iki khon kan ula penyap yobel Genesis kalong ka basa Blei ulong melong belatim naga kendo Genesis kalong basa kat ka bakat way ka pop ka peleran tang ki kimik pa kibela percaya Blei kala hiar ki khon ki le percaya kabar kapap jong Solomon shim la yene hakajingan hakajete bar Blei kat kajing krau ka jong kat kajing le bha ka jong Blei kat kajing krau ka jong ula hapno ula phaidin hadin kaba Blei ula eno ayo Solomon ula hap hakapam kaktin jong Blei kong Solomon ula ije yaki kentay nong way ka kitab kisem ka banangkong kalanong ka bakat way kat ka banangkong ula ije yaki kentay nong way but utray ula pitar slayo Solomon nama ka donut jong kalapay no na utray kalanong ka bakat way kat ka bakanday kat do Blei long ngan kat yaka himana me kalanong bakat way Blei wong nama malait ya kita nong way kiba mani Blei thao meram la ino yo Blei bayem ngarungan ino ayame ngan kat ya kehima badhang ni ko ki para bangen I ka jingkat jong kahima kalong ka jileran ka jingkat ka Jingiaseng hakene ki sngiba manta kini ki jaj pop ki bakom kini ki peleran ya ka Jingiaseng ki peleran yo bale ka peleran ya ka riba ka jaben reu ka ji penjat ka jong Blei ka sadam kamera dai na ka daw ka baki breu ki le persya yo Blei ka pop kalem bat ka pop auria kalong ka ji ispen isi yo Blei pet sakawai pat ka pop jong debet Samuel kan bakat ar kat ka bakat nyaw ngiyo I hang ni
bau David kat ubreu bahok bakhoj unathanwang melong mameu ubreu komneu ong utrai Blei ki Israel lapan sles yame but Blei wala pelait yame nagakti jong usol Blei lapan sles yame but la pelait yame na usol balai mi ibenye utrai balai mi lesneu hakmat jong utrai Yau yuria mela penyap yu da kawailam. Bat ya ka tengah ka jung mela shim tengah ya ka. Bat mela penyap yu da kawailam. Asyar kai ki perbangen kapop. Kapop. Habang perkhat ya ka jing le jung David ka jing social kai. Boleh kitab Samuel Ar kat khat bakat ar kat khat bajipo kat tien jong Blei kong manta tien mar kata kawai lam kanom ino ya ka yin jong me lano ru namar mela ben yanga bar mela show la shim ya ka tengah uyuria ula David ula kan tat yo Blei ula nyu ben ya ka tien ka jong Blei ula ka pop ka jim shar kawan no Blei Kabishar wano Blei. Koki parabangai. Kat niu paj assembly. Yok kan ka pop bare jong David kakta yangi. Kakta yanuriano. Ha kan ka por. Kan ka pop ka jong David. Kam simpen ran tang yo kakta ka yang Assam ka jong. Ki khon ki le makanti. Ki khon ki penyap iwe pan. Yo hang ne ka pop ka bau David ulale Blei lebih syar ka yin ka jong u penyap ya ka khon ka jong ka khon kan thai na ka bat cheba bat nang tang yo pat Absalom ula penyap yo Amnon bat tang kata u David ule Absalom ule persya yo David haka bakut Absalom ula syak penyam bat yo Adonijaru la penyam kayeng kayale makanti ko ki banget ngiyo i kini kisni ka jima ka bakrao lada kan ka pop kan wan ha kini kisni mamanta kan sinshar ha ka rig ba ka jay benreu ka jongi tongen kan ter no yaka nakalyang jong kinong ruai nakabalang ka jong Blei Bhoirymbong kila ruai mano ba nong Ngalakwa ban yos ngau kinong hoy ngin yeng ngin yele persyai ka pam. Ngin yeng ngin yele. Daga hok. Ngin yeng ngin yele. Kadai ka jing khot naga banta jongi. Khat do ngiyo iyo Judas. Bila pop persyai yo Blei. Har bakut uneru. Na ule asap yo Blei yo Jisu. U Jisu da ong ugene kantin ka bakam ulong uksuj ukran sipang Judas ulong uksuj maka danut runar ka jong bandino ya ka snamboli loy khon jong Blei u Jisu pole yo anes no ban riu ka khat nyo phuai ka pom ka jing Assam ka wanrah ya ka jing peneran hakka bakut uneu Judas lakwa ban kelaka bamut Hanrei shimla ban kala. Pedang syuk ya kijing kala ka bamut ke jong. Hadin bastin pasi. Bona gini kisgi mamanta haba ka pop ka dat ka pop ka yale yaw briu. Haba kimla syuk da kumway pan ki penyap no yale de. Ka pop jong Judas. Syarkai hai gini kisgi. Ka pop ka jilong Assam. Ngaku aban bu akan digapor sakan ikan contain ke bau Jisu grand persya ya ki parisi bat kinong tha pole Matius gambar pulai hang to bau Jisu wong kodet ya piki parisi bat kinong tha ki ba Assam ki ba pau shabar ke jing pha kat ba shapo pat ka download ya piki pon ya ke jing lomba snail Nama nak pop jok jing Assam ngile pop persya yau Blei bat ke wan ke jile ran hakiba bon rukam
ka jing Assam ka ba ka Jingkren ka ba Thai yang i kalong kom ni ka jing Assam ka ong riu Assam lan eu riu ba Assam kalong kom aktor lan e kom ka actress ki ba shule man le hapo rensan hapo stage ki pen i ke jela kai jong ki post stage lau aktor ne ka actress ki shule man le ndai am dai ba ki em ka ji em ba man ka ski kam long ba ki long kum ta ka Jingkren kong kum ba ki aktor ba ki actress ki pen i ya ke jing le jong ki hapo rensan hapo stage ya ka ba kim long tang ban pen sobha tang ban pen so tenan kay ka ba Jesus Kren persya ya ka jing long Assam kalau ba ki breu hakin ki ski mamantaru ki i ya ka kom malarwai manne tongin perhat tongin suting social kay ya ka pom Assam yo don Shibun na pleng jong hi ka por ki don ki aktor ki actress ki bale manle pen pau tong shabar ki ba i yo Blei pen pau shabar hado kat nu kum ki riu Blei han roi ka donut jong pi ka jangai no na Blei u jisu pen ram jur ye ka jinglong bat le man le ban buri ka jisha u jisu kwa hagal nongngap ar pulai Matius u jisu kwa ban pediang ye ka bakom kine u jisu pen rem nama ki pop basir kay ki mi na ka jinglong ba Assam dan ki breu ba shakri yo Blei ki pelong kum ki ba i yo Blei teng la ya jit ya ki kum ki dong kit kam la ya jit ya kum ki skatri kum ki khot Henry ka donot jong ki pan ka jingai no Blei ka pop kan lap sa hagawi ka nama ke jile Assam kalong kum ba mast kum ba mast ban bore ya ka dur ki shisha u saitan na ki ski u mas ya ki samla ban yom yo i ka pop i kum ka ba pha i ka ba kanong ka kyrkhu u saitan u mas u tap matla ya ki dur khmat ki jong pi ba pinom yo i ya ka pop ya ka jing sneu u jisu Kren persya ya ka jing Assam ha ka lanong ar pulai ong kum ni ki breu ba Assam God did pulih ka lekhat galong bakhat lai ka khat bakhat san tete nang tau ong shisho pi ki ba Assam pi pelong kon du jok yaki wei pi alap yaki wei ba pi pelong yaki pi khat yaki sikanyam anna ki lawan pat pi pelong kon du jok pi ki ba Assam pelong kon du jok khat bakhat san pi ki dong yalam ba matla kat khat ke ba khat reu om tang kat tawong ki ba bit teng ni ki sngi om tang ki mala ngia but matla ya kita ki dong yalam ba matla nang tawong shu ka jinglu te bat ka jingla lot kat khat ke bar punyo u jisu ong shu ki parisi ko det ka jing tep ba pi penle na shabar Shapo ka donut jong pi ka clear baroh. God did ya pi. Na shabar pi pen pau kum ki bahok. Haki breu. Henry shapo apan pi dam dak asap bat ke basniu. Boleh kat khat bar bupra. Pi ki basap pi long kum ki psen. Ki kon ki kseu ki senpo. Kalau dong kat khat ke balai pulai. Pi ki ba penyam bat ki ba beben Kren ye ki parisi ba Assam ki ba le menle Blei kwa ban kong ki Kristan le menle yongi hat hakapom ye chate kom hakibor ye kapom u Jesu ong komne haki gospel Matius khatsan kat khat ke ban yau khanda u jisong pi ki Assam bet kabau Isaiah le tulpa shapang jong pi udong kini ki breu
ki wan hajan jonga dak sentur jongki bat ki puram yang dak remyang sentur jongki Henry ka danot jongki ka jai no danga ko ki para bangai baik ko ka assembly ko ki perlok baik hagan ke por Jesus Krenwang wat chakri yo Blei wat mane yo Blei tang na kirim yang sentur penpau bapi yo Blei Henry ke danot ke pi ke jai ka kentin jai ka mut pi le persya yo Blei ka jing paman pi pon ka jing paman ha ka danot ke jong pi ka jai no Blei ko pa lang yo ka assembly nga perta hakmat jong pi ka na po o Jesus wang kadit ya pi ki basap namar kapap babon jan ki karoi nang ni kapeleran yo bril kapeleran ya ka yeng kapeleran ya ka balang kapeleran ya ka kurkajat kapeleran ya ka jai penrio Gospel Marcos kelang banyo kat khat arpuai hadu arpulai ko nabana sepo ka donor breu ki mi no ka jimut baman ki ba klem ki ba kai kan thai ki ba penyam ki ba to ki ba korup ki ba pen sneu ki ba Assam ki ba nuti ki ba khwanalot ki ba khmi sneu ki ba krenbeng ki ba so crow bat ki ba lebin kini ki ai ki baroh ki baman ki mi na sepo ka donor kini baroh kimi naga jing baman ka donot so kai ngio i ki pop ki ba kai hagin ki sgi ka pengam ya ka ri ba ka state ka jongi ka pengam ya ka jing kristan ngio i ka se pai ki nom di drugs ngio i ki nom di kya ngio i ki kan thai ki yang sigi dong kilan ngio i ba ki le ki pop ba bon jan kahok ka kan teo ka jai benreo ngio i ba Blei kan teo ngio i per ka pop o satan o peneran ya ki breu ki bale ya ka mano na plang jong pi ka ne por ban so tho ngam ko ba pen mi na ka ne ka jeseng ban mi dang ne ka jeseng da ka ba le persya ya ka ten ka jong Blei da ka yo ben yo Blei dai ha ka ne ka por ban nga troy ngalawan ka ne ka assembly nganam long shu basap nganam buri shu what ai ba ku saitanun mas ai bau jisun ple wang ai bau jisu ulang ka jubab ya pi ko beliau sengau belarwa ya ka pop ngin yurot ya ka pop ngin yale ngin pla ngin ya tho ya ka kateng ka jong jisu what ai ba ka pop na markata kan sensyar ha ka met ba yap jong pi what kongo ha ka ta jing kwa ja khlia jong ka lane what ai tino akit khat ya met jong pi ya ka ban le pop kum ki ather jong jing bom hok Henry to IT yala de how Blei kum ki bala mina na ka bayam bat ya kita kit khat met jong pi how Blei kum ki ather ka hok mina na ka jeseng kum ki ather ka hok ni don ka jing ket ka bakhya nang ne sikmat ngin sim ya kane halaka danot try ai yang ni kane ka hok lengbau Jesus Christ unang penem jongi Yenami na kane ka jeseng thli namar ka pop kanam don bor shu halor jong pi naba pimlong hapo ka hukom Henry po ka jingay ka jong Jesus Christ nong penem ngay ngo yo Blei hallelujah ngay ngo yo Blei hallelujah o Jesus ula yapa de pna Calvary wong wan pi baroh ngan ai pi ka jing pelait merau da sisya
Blei kwa yang ay pi ban kentil. Usay tano kwa ban peneran. Usay tano kwa ban penjot. Blei nableng uyo iya kijin kam jongi. Nakata daw Jisu yam. Jisu yam. Dapi pulih kat khat ki bakat do. Kalanong kabar pulai ke gospel Matius. Hadin bulok kreni ki Parisi Assam. Hakabakot ulang. Yakin ten pi ki bapenyap. Yakin ong yutulapa. Pi ki bapenyap ki breu ki jong Blei. Ki ban wanrah ki Khubor ki Jingpelaj. Ban wanrah ki Khubor yung ki Jingpenem. Pi penyap no yaki. Nga ngalawan. Yang ngaru pinsa penyap. O Jisu. Hasyabun rong. Siapa Jerusalem. Lukas. Kabakat kenda. Sorry. Haga gospel yang Lukas bakat kenda. Haga kat kabasau puai. Habau Jisu la rong hajan yo ke Jerusalem. Anda lakmi ya ke Sinong. Kamu lakmi ya ke Jerusalem. Oyam. Oyam mau yoi bagi kentai yau. Oyam yoi bagi jimpen jatkan sawan yaki. Oyoi mau Blei seino yaki. Oyam. Ulawan na benang siapa tayo la terwa ya ke jingit. La terwa ya ke jingit hanrai ki kentai. Ki rendang ki ke danut ke jongki. Kem kwa ban pediang yau Jisu. Jisu yam. Ko ki perlok ko ki banget haga de por. Yo bau Jisu yam na kabenta jono rejeno haga de por. O yo iya pi ke jinglong rendang. Pen yo iya ke jing danut ke jong pi haga de por haga de kelemat. Mano haga de kelemat banong trai ngan wan syame. Ngayo iya la ka jong ka pam. Ngayo iya la ka jong ka jingem. Bangan mi na gana Jingiaseng. Ngan long atiar yang kahak. Ngan mat yau Blei bahak ubasisya. Kres ubalong kahak. Haga jingem ke jongi. On pelong yangi ki bahak.